Tonga ai ngu yo play hagini ke sngi. Bau trau ai biang ini ke sngi ke bangila ban shakri u. Bangila ban yo ke met ke bekat ke bekia bangila i ke ban. Ai ke ketien ke jong play bat bangila ban sngap i ke ketien ke jong play. Bat kamtam bangila i ke ban pendep. I ke plan ke jong play ke jing em ngide ban ai ngu yo play nam takata. Bat nga duai bo play un ke khu biang i fi. Dagani ke jing shakri nam baga ketien ke jong play ke banga ai shapi malagapor. Ngala kren hang ni aga Jinghikai jonga yaga Jinghikai naga Jingim jonga Esther ngala wanra ifi yaga naga Jinghikai ngala penshai balai nga hikai yaga Jingim jongi naga Jingim jonga Esther namala dengan syukran bet ngayo iya kene kawai bau blai ula ban penlong ya kibrio naka bomlong habakiyat agilenti kibadai ge joblay nagtagadaw kalong ke eke bekrau ke jing im jong Esther ke bangiyo ike de ke khon swet ke balayap no ki kmegi pa ke bamdan jinkerman ke bamdan shu ke ban sawan ke jing im jong ka hari kumno ke kelalong ke brio ke ban poi shedu ke kedan bakanong ke mahade ke siem ke nong ya dai ke jiu bakadang ke brio ke paunam tam ke jaj ber Israel de sedu ini sngi kedaw de bakadon ki nongrim ke jing im jong ka ki balo ke Jinghikai ke bekrau ke jing im jingi dengan nom lek chu shedian ni ke bangan keren singala ban hab kta khndiat kan sot ye ke egi bangala keren men hagni ke voice ke life pa way but men tag sngi na kwangan ai shafi ke Jinghikai da ke banga wanra biang khndiat ya kenika jinglong ke ba ke Esther gadon but ngan sapen shai fi ye ke jingdon kam ki bedana po jongka haga Jinghikai ke balada ngabu ko ke point jonga bagata dai baka Esther ka snot kho ye ke jingdan kam jong ukunja kpa ke jinglong menta ke tin English ubala ban ai jingmat ubala ban sneng ubala ban pin i ubala i ban pin bet ubala ban kedaw nanti ke jingem jongka but ka Esther wal ada kamdan kemedan kpa rega dega brio ka ba snot kho ye ke jing shisha ba kadon kam yanu bakan dana po ke jing sumar bat ke jing rap jongno teng dan ke brio ki ba ya light na ganing nongrim but pinyo i kinom po isha ero finom long hi hagani ke pertai mjudan mano bala ban shulong hi ladam dan mano bala ban penlong ke jing im changki what you ong adan you play what ikaktin ke job leu chu ong ala pule ke bible ngan duai hi ngan pule hi wala ke jing pule bible ke de bedon kam yala di shimat hari what ikaktin ke job leu bedon kam iki way bikin hikai bleu bu ikataka order ikataka rukom badai ikataka daw ala pen i fi ba barok ibri ke bekrau ke bible ke de bedon ki kinja kpa ke be yalam ke be yarap iki ki mentor bangi ong but habang kren ni kitin mentor men tag sngi penan kam de kitin English ka bakit jingmut chibon ngala pen shai fi nget pinom sngi e ngan penan kam de kitin mentor ka mentorship kita ka jinglong kpa ka jinglong nong yalam hagaru kom ko mukpa but ngayo i ba ngan pensut khu i fi kindiat na ga jinglong to ka Esther fi ka way kabang sham haga jingim joga Esther ga bakodor kadai nda habang pudi gani kitab Esther kum no gani ga brio ga laban poi shidu shi kedan ga bashi jrong ban kni what ya ga taga jinglong siem na ga taga naga fasti ga brio bakrao ngayo iba ublay upenlong gani ga brio ga poi shi gani ga kedan
ngan kren mentagasni siapang kini kektian kabanga ikum baka don kam shibun ba ban hikai gebrio lasingan hikai tangi gani mentagasni kat bala bat ngadanget baka nang ka jingker khu kan ple ya ka jing mut jong firu singap ha kai baka Esther gadan ha jing im jongka kabaningkong ka singaw thu ya ka mentorship kabaar ka Esther ka singaw thu ya ka jingker khu jong ka jingpin ko ngo lani ngan ong gumne ka singaw thu ya ka jingker khu jong ka submission fi kani ka jingpin ko ngo fi kani ka jingpin ko ngo ya ladi haki nong yalam haki ta giba ya rap ingi giba yalam ingi kadai ka jinglang ka ba don kam palat ya ka jing im jingi namar lada fimdan yanu ba pin ko ngo haka jing im lada pishu ya marway gumto pinum tip hangno piduna hangno pi bag pinum sngaw tho ka ega ba pile ka dega ba day ne ka bam day hari ha ba don ki kin jak pa gi ba pe pinyo i la di ka ega ba pi don ka ma ga jing im bat ba pin bag ila ga jong ga jing ko rap ingi manginum po isi ga jing sarong tanga kwa an pen ifi ba ka Esther kani ga ba don ka ba an pen shai fi ka snot khu ye gani ka bor la ni ka jing mintoy na gani ka jing pendam la ni ka jing pen ko ngo jong ka haunu nong yalam uba ka iet pala ta hangani ka por ngan pen ifi kum no ba gani ka briu ka pendam ngan krani ka submission na gani ka por khna ba pen shai fi ingan bu da gani ka jing ka li gani ka por hato day hanu ba pide ben submit kinu ki brio ki ba pide ben submit la ne ba pen ko ngo ela di haki namar la da pim snout khu e ga taru kanam long hi tongan pule biang ye ne ki ktien na ga kitab Esther ga na ko ba ar na ga khat ga nyo ulari ye ga hadasa ka balang ka Esther ga khunu kuni jong u na makam simdan lam ni ku palam ni ka kme ga tesa samla kala lang ka ba iba brio ka ba itna ba men ba ki kme ki pa jong ka ga yap no o modika ula shimti ka kum la ka jong ka khoni haki brio ki ba kum no ba bidei ban pendam la ni pen ko ngo ela de nganda kran shai ba igni ko pa ka ban ning kong e ka ba ngakwa ba pen yo i bahai igni ba pen shu ngop hagni ka gani ga Jinghikai namar kidan ga Jinghikai ga pertai ga hikai gani ga submission kidan ga Jinghikai ga pertai ga hikai ba ngidai ga pen ko ngo jubara ga brio bala pim pendam hanga blay num kur khu fi pim dan pim submit hanga pinum poi she ngam kwa fin long malla kom ta ngakwa nganong fi ngani ga por ngan wan ra ye gani ga kti ngani ga por haki brio ga bukum no babidei ia kaban pen ko ngo ila de bakidei shisha maki kita gi menta lani kita gi nong pe nong ai jingmut iga jing im chofi ngan bukum ne hagini ga por ye ni gi ktien ga ba ong Mordecai ka ong kum ne Mordecai ula shimti ka kum ga khun jong uhi fia gi briu gi bukum no pin pandam ila de kaban kong tam nga kwa ba pinyo i ba gani ga dai ba jrong tam ka ta ga dai la da fiyo i ba gitu gi briu gi dan ka jing i ka ba shisha i ga jing im chofi haki briu ki ba dan shisha ka ta ga jing long ka ba ki dap da ga jing i job lai ki ba haba pi haba ki kren haga ba pi yakindu bat ki pi sngot ho i ga do not jonki Pishai begini ke brio kita dan shisha kecil ini. Fi teng ladangi bakla yang kita ngin poy yang jaka ke bakla tam. Namar fi pulia ke Bible
Finap ga Bible ka hikai shibuni ga submission hagi nong ilam. Hari kinong ilam ki bakumno bangide ban submit. Ngam da khami ka ay ga submission. Nama banga snut hu ini ga tiyan ga banga jubab ifi. Baga submission na niga taga jingpen dempen kongo. Kamuanda ka bangi hikai. Kamuanda ka bangi bo rukambo rule bo an. Kamuanda ka bangi da bo da kita ki jingpen ya da ka bangi da to bangi da ya ngi da ong ngi le kumta bagi brio kin pendem ngi kamuan kumta kata kamdai. Kamdai ka bana ka kitin ka jong play. Nganda proof if in the Bible. Fi ka submission la nega jingpen dem ka wan namar ka dao jong ka jingin. Kamon na magadaw ba fi hapan ngan si ong no ifi kumni. Haba fi try ha office. Fin lap teng ki don ki kinrat lani gitu ki officers ki boss jong fi mangi ong mangi. Ki ba fitip ba kidei ki ba bam sap fitip ba kidei ki ba mlong rai ki don aga office ki don aga authority ga ikhtiar ga ba ki don. Mada fi try po jong ki fi snot ho ba fi hapan yo fi hapan don ga submission fi hapan pandemic ki. But we should pendam jubor na malbalay bakidana ga bor. Kat ba ka jingmut jong fi ka donot jong fi kam snot na tiga tu ka jing pendam. Balay na mapita bi ka jing long jong ki. And then na marki daw ba pimla ki apiapan pendam jubor. But apa piapan pendam jubor kawan ra stress. Kawan ra iga jingban kia iga jingmut berkat ka pen kelumari fi ka pen kuslai pim snot nat ban lech office pim snot nat ban shong tu ka kam pim la ban trei bahai tu ka kam namar uniu boss jo pi neniu kunrat jo pi udei uba pim snot nat de pi hapan pendam na ka bor nga khwanga ni tu ipi sa ka ba khams niu na tagalong pin sa khnyum patru shalendet yo niu kunrat jo pi pin si tu khana pin tim shrot ban ngi yo sngo kumta balai namar pi hapan pendam ma gibriu ki badana ka bor ki baklem dan jing e shisha ye ga jing im tofi naga daga dawo nga kwa agini ga porba habang awanra agini ngan khamsong slam ba pindup shai Hagini sniff in your eating brew. What I getting shikri blay, but what I got a submission. But he wake it even submit bed, the key, even condemn bed. But I get on Maki Haban Congo bed, the Kim Congo, the one ras none, the Jingber Yamanong, but the Pim Congo, pin boy sugar check out about sweat on your leg, but pin half a get a jing, shy leg, a board jing dum, but pin light nagataka covering, but nanta there, pin a boy sugar take a ginger. Not quang and only pin. Pull it by a Bible, pull it by a Bible, pet by a Kim the job. Ngan pen ifi baka jing pendam la ka jing pen kongo kamwan da ka ba bibo kendon and they ka jing pendam but ka jing pen kongo kawan da ka jing it ka ba shisha ka ba don na gitu ginong ilam le pipuli ka shiti ju yanes ka way ne ki khat ke bangi tip lot baro ka shiti ju yanes ka bening kong ka map nga ka shiti ka jong yanes ka ba yanes yu tho ka shiti ka jong ko bu tho ka baning kong ka lanang ka basaw na ka khat ka bakhat khandai wong no wong ni et mangi ya u na ba ula et shwa ma u yengi de fi snot hu ye ka ta ka khat ka ta ken ke de jubab ye ka submission ni et yo blay na ba u blay ula et shwa yengi ka jing et ka ba ngim la kot ka jing et ka ba pim la ban perkhat ngana wan ra igani por kanang ba kandai rap ifi ngi it mangi u baro ngi it yo play belengi it yo play mdai na babagi shudai ban it yo play bu play do wa ngi jing it ngi bagi de pendam u em ngi it yo play na bar ni snautro ba u play u it khambon ngi bani ga bagi la ban it u it chuama u ngi khambon u ai kila ga joga jing em u le lo ik bro ban pen pau ngi jing it joga donut ga joga kumu pa wa ban ude kpa jingi babne uba khamba habane ki kpa baro aga pertai uni ude uba don ga jing it uba don ga dono jing it
ula pa yu jisu ula iet yegi ula aingi kiten ge joblay ula ker khuingi shibon bat nga kwa nga nong fi haba pi pai shoblay pi shambo ala de briu ki kinta de fi shambo ala de partay barako we ge nyob ben fi shambo ala da yeng semru kim snot ho fi henry uniu blay usnot ho de nga daw na haba pi pai shoblay fi yo snow fi sense fi feel fi yo snow ye kata ga jing it blay ga dan ga force ga dan ga bor ta ka ba kata ga do no jong pi ban what la da pimyo iyo blay ta ga de ga nong rim ga ga ko ngan kren what la da ngimpat jio iyo blay hindre ngi snow to iyo blay da e ngi snow to iyo blay ndey bo dan bor ngi snow to iyo blay na mar bo blay udan ga jing it barok ngi pendamo blay ngim no jele pershayo blay Blay udan ajrang udan go authority baleng imno jele persham de tanama bude blay udan bor ban tangdu ingi ban pen yap ingi nga khamde gum ta ni submit ni submit na ni penda melody how blay na mangiti bamdan bala ban ie jingi ka do blay blay de ba map ingi ringkang gi jingi blay de bu kloy ga ban sno tho igi jing tlat jingi blay de bu peniang ngi malaga pora bangi bakla udah yang mat ngi ga jaka ga bangi sa marway udah mo u bus ngot ho lot e ga jing em jing na do bus dang do ko bukot na ga ga daw bangi yo sngaw e ga jing e jao ga kwa ga nong fi ga ni ga por ka pelong ngi bangi penda melody how play na ga daw na shimi ga do khat ga bo ya ne su tho ha ga shiti ga chang o ga ning kong nong bu saw ga khat ga khat kan dai wong ngi e yo play na mo la e chwa ma u ngi pi ga submission nga wan ra e ga jing kai na ga Esther balik lek penda melody Mordecai balik ka kong kat ka bo wong balik klempen tammo tanken tiatru kedaw gede baga Esther ga snot ho ye ga jingle khu na ga jingpen ko ngo how brio ubadan ga jing e ga bishishaika ul shimika kum la ga jong ko khol fi katakade kataken gede fi abo kupau shim u shimi pi kum la gi khol ong na ne abo kupau don ki khon fi tibba da don kam de ban ong pet ngade papa bala step one on peli me de mani thu inga bari papa le si ko khun te no pet pa ban pet chinga ngade kupa jo pa min me one ong pet ngade kupa jo pa ting ting la le wong phun no to ong pet ma pun ma ngade papa jo pi daw le kum ta kam kabakla arta tin bu de kupa trai Reiki khon ki tigi snut ho ban pendam na de kupa kadawa de ki tip kupa udan ke jing e ki khamtam ban ne ki nong hikai ban ne ki officers ban ne ki rang ba shnong ban ne ki nong yalam ban ne ki eki bedan kelang ukpa udan ke jing e la ki jong ki khon but aba ukpa e fim da dan kam ban na pin snut ho pin pendam na de kupa na mar udan ke jing e ke kham khrau ban ne ki wet fi nakata daw ngam jis no tanat igbrio ki be hikai ye submission ban bo daga rukom nama pida bo daga rukom yo pide penda manga pide penda manga mani tu fi ta dai ka bamlang waru sultanu dimane gata ban pin pen ko ngo o ulai wat yo jisuru no banong la me mani ngam me penda u bi ga don ga demand nga walai wat junget bahaba pi submit kam dai ban don ga demand wat shabo bri undawa ye jing babin pendam ngadi ka kalong kan kalalong kal kan kalalong ksot ngani thu yefi na ga daw ko agni pang kren ngani ga jing sno thu adin bangla shakri ublay de gi bon snam nga kwa ba ki brio ken shame ga donot jung ga jing e ga donot jing bangi dan ga jing e blay ba bangi da e shisha gi brio no ga donot bangi da le kham tam bangi da care ki ngira mo ka jing it ide ba pin mi ye ta ka bangi ong ka tin english ka caring we don't fi snow fi sumar fi pet fi snow to not ba fi fin shong suk ba begitu gi pli ki ba dana po jong fi bagi dana preng ke jaka fi modika ulong kunta shong suk ile di u don ka jing ke kli ulong caring u pet ye ka Esther ba ka deban ba u don ka jing snow u don ka compassion ro fi kedai na kita daw sa ang fi ba ka submission kamu an na ga bishu bu ban so ang ba kile thung nga na ta la de ta mana ta de ba phi ni penda maga pinda long um to ga bat ka bam not not bat ka happen them finumyo iba ka ta ga de ga ba kin job play ka ta la ban ang kam de ga ba kin job play kam de ga ba kin job play ka ta kam de ga ba kin job play ka ba kin job play hi ka de
baga submission kawan balai ki priu ki yap na ka bentau Jesus Christ balai ki senran balai Petrus u offer ya de terwai de mau ang pni ap ai ngan la da pisat na ya yo Jesus da pni ap sana na nga da perdet namar balai ki terwai la ki to jing begini yap nam tau Jesus Christ balai ki pendama do kata kadau de ki snot ho bau ne u i ki palat ban ki wei pan kataken ke de ka ba pen kha bang ngabu ang ni baga Esther ka snot ho i ki jing ko jo jing ko pen ko ngo bat nga wan ra ang ni haki ba kum ginu ki brio pi dai ban pen ko ngo ile de haki brio ki ba kum no pen ko ngo ile de haki brio ki ba kum Mordecai ki ba kloi ia ka ban i no iki ibro ban i iki tu ki ba rang li ki ba khun swat ma dengan pen i fi lihat na Bible ke Bible ki ingi bagi de ban pendam ngan pudi fi na siti sigi Hebrew kene ke siti sigi Hebrew ke hikai ingi gumne hakal nang ba khat lai khat khat nyaw ko gumne to kongo ay kitin English ka penan kam na kitin submit to kongo ye kita gi nong yalam jong phi ba to pen hapo elede ma kene kitin pen hapo man submit Penapa ada di kini nama kita gi syarai nama kita gi mensim jong pi kum gi ban sa ai gi jingken be kini ole kini de jing mel bedom de jing sosi namar kini de bam men to ai fi bale gam men to ai namar de ko ngano fi kini de ka bakta ye kita gi no lam bi de bin so tho ba la da fe pi le persha ye no lam gi ben gi jing it gi jong play kren persha ki ko ngano fi gan ka ta ai gi jing em ko jong fi ndrai hakino ki brio ngi de ben submit na la pen ifi submit agi brio ki bedan shisha ga danot ka be ye ifi de ga danot bara na la pe ne o jisu ko ga por kuren gospel ga jong o Matthias ko na ko ba arpo snap ngan puli ni na ko ba arpo ko jong Matthias masutna bo jisu so tholo iki bara mat ngi mentangi shnan habangi don ke kitien ke jong play pe uang ke nong ke ba arpo ngan puli ni khat ba arpo san u jisu to la khat iki ke mo khat iki sunran ha uang pitip bagi sim jong ki gentle kile traikli iki bagi tagi bekrau kile don boar lor jong fi kanom long kum ta pedeng jong fi rela da nu ru man ye ke banong bekrau pedeng jong fi abo long shakri jong fi bala da nu man ban rang ba pedeng jong fi ai bo long umrau jong fi kumba khunu bre shimla wan ba on shakri rei ba un shakri ba bo un ai la ga jingim bala ga jing siu spa ye gi bo bon ka tien ka ba chiliu halu ka ta o Jesus nang ni gine na ma ki kni gi jing long ba krao khat gi sanran bara ukraine ni tin wang pite ba gi sim jong gi gentle kile traikli iki but ki ba krao kile don bor pedeng joki fi kita ga de ba ni shamshi tom mangi menta pa per thai bangi sha aga pressure jong ka jing long nong yalam kaba ki brio ki banbor ki ba ki penan kam bakhlai ki iktiar joki bat ka pen khai ka ta jing le persha ka pen pai ki brio shi ka jaka ka e namar ba ki sim jong ki gentle ki le traikli bat ta ki bakhrau ki le don bor lor joki tanginum le kum ta bangi shakri play tanginum shakri play daga bangi long kum long ki gentle ki no mani play thao tanginum long kum ta kum long ki sim jong ki perthai sim jangi balong sim jangi sim try jangi try wang yegini ki tien wang kanam long kum ta pedeng jong fi la do nu man long u be krau pedeng jong fi ai long shakri jong fi u do wan ra ila ki jong ki jing wang kum bo khonu bri kum ba ngalong manga ong jisu mam shim lawan ba fin shakri ndai bangan shakri fi to serve ban shakri fi unong ila mudei uba dan ke jing in uba long la kloy ban shakri lagi ni singi pun ba ibri ki kini uba long kan rat ban long boss ban long
Kibetun dor ba bengi kini ego authority. Why ba hage hima ka jong play kam long kumta. Hage hima play kwa ego authority kwa ego humility kwa ego tege ikhtiar kwa ego jings ngore. Bala da phimdan ke jings ngore. La da phimrung sheke tege jinglang nong yalam. Ba phin poi sheke tege jinglang shekeri. Phinum yo I ba phin la iya ka ban shekeri yo play. Naman haga Bible bro ko hi ngayo I. Ba play kwa palat ini. Bangin buat igi lenti igi jong Jesus Christ. Wan ula sat iki kichachang di semra. Wan ula yarap iki liang bara. Ule iki bangingi klemle. Ang kwa nga nang fi ula ai tila ka jong ka jing iman siu spa ingi naga pop ka jingi. But utaw ri try uba yap na kabanta jingi. Fi larapi kwa hano pi day ban pendam pen ko ango. Nga kwa nga nang fi pet baha. Pi day pen ko ango ila dia gibril ka jing iet ka shisha. Kibalong caring ka sumare fi bat kibadan ka jing sngaw sanay. Teng ni shakri ublay ni mo iya kata. Ka Esther kadan kata ka jing sngaw to. Balay ka submit ila dia ni ka pendam ila dia Mordecai. Kada pendam u kumu kupatrai. Ka ega bo onka kongu be. Ka ega ba ka le kada pentip show. But we put in a Bible. Ka snot ho bo ne brio ude shi shaw nong yalam jokka. Ka snot ho bo ne ude shi tong nong yalam ude kupa jokka. Fi ega jingyo I egi nong yalam kum ki kupa kada ega ba krao pala. Ki bala ega ba nyarap if ya peng jokka jaka ba e. Ki bala ega ba long if ega jingker khu jaka ba pentip show no ban ne. Ki bala ban ai ki badan ko wisdom ki badan ka jing snot ho jing champang. Ki bala ban yarap if ya jaka ba pidan na ba pentip show ban sheme ga rai. But if we pie shaki, what jing rap naki, kinang ban I jing mod if you been poi shaki Chicago day. Kataken kade mentorship. They can know elam ki batawa na fi been shipping them. Ki bom tip pare kum no ban batai fi ben shy fi bring jing air. Ki bom la ban yang bat pi bring jong jaka jong jing yele jong jing em katakam day. Kwa nganong fi the pet ba ha ki bring bukum no pi day ban pendam melody ha jing shikru play. Fi ka wei ka ba ngayon iyang ni gaday. Lesing na bu igani. Haki ba kum kinu gibriyo fi day ban pendam. Ka ba buot nang ni gaday. Haki briyo ki ba la ba niyo yung jing im jong fi. Ki ba yo yung jing im jong fi ba fi don ay. But ki bam tiang. Ki bam lang insecure yala di. Ban pen lang i fi. Ba fin poy siya ka thong jong ka jing im. Fi hangning an pen fi yokupa. Uyap her na gibriyo. Fi ukpa ubashisha. Ladai ladi tangka matrik ru umpas. Henry utrai doya. Ukamai doya ban bu skoli lagi jong kikhuan. Balai. Baki khuan mdei tang bagin chup let chong class 10 na nigin siya pude malumala. Ba udah tiang ki khuan ba yo ki pas matrik bat ba yo ki long doktor ki long engineer ne yo ki long ki ta ki priu ki ba khamna khamstan ba yo ki yu na ki kli yu ukpa mdei umta. Ukpa wala rela di ulang illiterate ubam na bam stan rei unia le ia kaban trai sitam bat udah snau sarang bagi kon jong u kin poi shiga kedan ga kham shalor utakan di ukpa fika leadership ka ba shisha ga de ta ka jinglang mentor la ni ga ta mentorship ka ye pen ga leadership dei hangtaro ba fi dei pan pende ma gi brio ki ba yo ba fi don ka ga ba crown po jong fi bat ki ba da kwa ban yale shitom ban pen pai fi shakata ka ba kham crown ga jing ka ba ngan ong no ko ki ba yala de kim long re ki pen long ga jing jong fi ki taken ki de ki pa ki taken Mde bangi pangi bu iki jrong manang tade nisi mo siya pin biang lo tiu kupa ta sule lut ke iki ebro tang tu kupa su pau tang tu kupa yu su pau nga khwang nang ipi kupa mde ta kupa de ubela de nang stan re usnot nat ban penang pen stan ilagi jong ki khon Mordecai ukup ila de jan berni Henry upenlangs ia meka Esther bagan kup de pansnya
Siem. Katakan kedai kejat jing yalam lah ni, kejing long kepa, kejing long menta, kejing syakri belai. Hari ni kesengi dan kami kata, ngidan kami ke beriu ke bamlang insike ke bam syaptiang. Ujisu udah kuat palat. Ya ni hagi senran ba udah ikai ki. Udah aiga ega dono jongki udu wai ta jongki udah ya rap ki shwabun ki shubnang wang ke gospel ke jong uyanis kalanang ka bakhatsa udah khat ka bakhar wang shisha nga ong pi. Bai ki jingle ki bangale mga piru pin le. Bat ye ki bakham krau ye ki bangang khlem le piru pin le. Namanga hable no shokpa. Pi ujisu dei umenta krau. Ubam ting bo Petrus un bun priu un yalap ba de sergi jong u priu kin kia. Ujisu klem le kumta. Fi klem yu ibe de sergi jong jisu bi priu ki kia andre ujisu u ai u ko bor ga kham krau. Pat ba ki khambon ne se. Ha ga por ga jong ki apostle. Bani ujisu Kristendai ujisu snow kata. Namar ukwa ban pelong kham krau kham tam udong. Igi jingle e bangale mga Pilipina bat ki bakham krau. Hagini is ni da pet ba. If you don't know no jaka nga kwa nga nong fi. Hanu ki brio ba pidai ban pendam. Lait hagi brio ki ba pio I ba ki don kata ka jingla ban yo I. Hagi jing im ka jong fi ba pidon ka jingim. But bagi mental you feel ni ki ya rap piki ya lam piki ai jing mod fi hadu pinda pai shi ka thong jong ka jingim. Katakin ki dei ka jinglong haki brio ki ba don shisha ka ka mentorship but dei kuma kita ki brio na kwa ba pin ko ngo yala ka jong ka jingim. Nala pi pet ba ka Bible ki dan chibon ki nuksa. Lasingan pen I fi sa kendiat ban ngin si pet pan hagi voice message ki ban wan hakunukuru kom ka pendam na di ki pat kumnu ka ja. Kumno bo blay penong tong ini pet agni pala pi pet ag kitab root finlap igni baga root ag jing shisha kala dayman don be mowap kum gorpa ulok layap kede nong way kede nong mani blay thaw kede om tip we henry kini ga brio kay pena gorpa naman kini ga brio kayo haga naomi baga naomi kede brio ko badon kajing long jing im kaba shisha hagaba kayo igajing aimen sim bahaba kadana preng jaka kaba makaru kala yaplap andre kadang don ke jinglaw kaba garut kayo I bakadang ke jinglaw kaba khamper kum ke keme but hadin ba ka orpa kala do ia kan naomi but kala let pet no ka root kala sno ala ga jong ke kiaw kure but haba ka yat ban pen ko ngo haga mentorship jong ka Naomi haga ta jinglong kpa jong ka Naomi hiyo I ka root kala poi hapo Bethlehem matang kendiat sngi ka Naomi kala advice ka bagade ban net khar ko bagada ai jing mat bagane khar ko no ka ling khar ko jong Boas ai ngu yu play baga root kala pen ko ngu ila de kala pendam haga ni ka kiaw kurim jong ka nama balai kayo I ga jing im jong ka Naomi fi ka Naomi ru ka yo ga jing em jong root nakata ka daw ka penyat ka yalam ka ai jing mot ka hikai ka bakan let ban tam ko bat kumno bakan kren ka batai ka kumno kan kren haga no kom kan le bat ndah bakan le kita ki people na ka Bible filap ba baro ki brio ki badana ka mentorship de snap ai ka tien ngan kren ni fi kata ka di tien ka banga kwa pin de yo aga jing em jong bi check ba ni finlap kini tien gede badan kam baro ki brio ki badan haga mentorship ko badai but baro ki brio ki badan haga daga jinglong kpa ko badai ki bada buat e kita ki kpa ki bishisha nda haba ki pin ko ngo ila di haki finlap kini gawai kan yalam fi shiga jaka ko ba pin shams ngo bahano play ba pin shams ngo bahana ki brio kita tien gede finum yo pinumla bani ai kajing nang ban submit hagi brio gibadai kan yalam fi shagajing shams no bahano play ban hagi brio ono gwe kintin fin sham gajing aye fi yu ga root nama baka nang ban pen ko ngu iladi haga naomi kale be tik kumako
Ke syams ngo bahana gitu ginong trai. Ke syams ngo bahana bawas. Ke syams ngo bahana play. Kalau yo bawas uba kampai perhat ya la diga diga bayap lok diga nong way diga nong mowap. Kabam dan jingi dei iru yang begitu. Henry ublay ula ban penpoi ya ka shaga jaka kabakan yo ya ga shongkha shongman ka don buram tam. Kala ban poi shaga jaka kabakan yo yu kun uba don buram tam. But na u mo na u obet la me u jesse pen me u debit pen me u jesse krisa ga do. Nanu nagarut kabala yablok. Henry haba ga yat apo ka mentorship la ni ka jinglong nong yalam ka jong ka naumi haba ka kongu haga briu ga badai ka poi shaga jaka ga badai. But ka shams ngo bahal na u play ba na gibriu. But piyo I u bawa su shams ngo baha ki priu ki shams ngo baha ma vi igran ga jing shams ngo baha na vi puli na ga Bible ya ga ni wat ka Esther ko poi shata tanyo chikin ibitang kandiat ga ni ga por ya ga Esther na mangi kreni ga Esther na ga da nga shura kandiat ga jing dai ba ka Naomi bat ka Ruth na mal ga ni ga Esther yamba ma vi pet nang ni ngan puli na ga kitab Esther ka nang ka ba ar snap ngan puli na ga khat ka ba pra ka ongkom ni kumta habala yo snow iga hukumus iem but iga jingrai iga jau but habagila lumlang shibun ki taisati shaga shushan ka yings iem hapoka jing sumaru hegai la shim iga esta hapoka yings iem haga jing sumar jong ki kintai kamot kadan ka jing plelat ka jong blay baga esta ro ka yo runglang haga taga jaka ka bakin pet kanuna pring jong ki ka balong ka mahday haga jaka jong ka fasti. But legit ia ke Esther bakanyo runglang agak jaka jing sumar ia ki kentai. But pet ngan pulih fi na khot ke ba kendai ko angkum ni. Ti kata ke te samla kala pensngo bahayu but kala yo ia ke jing le in no. But ula ai shi sindana kai ki ek ban pen khoj ka. Lem bat ki benta jonka but ia ki nyongot ki te samla. Ki babit ban ayeka na yins iem baru la pen kria no eka bari ki te samla jonka shega jaka ka khamba ha yin ki te fi gani ki jing shams no ba ka ba yo na hegai unong sumar ki kente unong sumar unong pe upala ban ya rap ya ka ba kan pa shi ki jing laus iem marsen rung po tang khndiat sngi kaya per na ki wepat ki khna samla ki babrio na ma mneta ma ka babrio gudur kana ki jing babrio ki jing long kami na igni ki jing babrio ki jing long jongka ka dei ba ka dan ha ga mentorship la ne ha ga jing long nong yalam ki jing long pa ka jong modikai ubrio ba dan ki jing et ki bishisha ki jing em jongka people tang ki khat ki bishi pau ko angom no ka Esther kam chim le thu ki brio jongka lam ne ki kor jongka na modikai ul hukumika ba kana mi thu ya ka ta Fika klemit ho wat igi ba yang try jonka. Nama modikai u ai jingmot ika u ong ika u da hukum ong par dei pan ye tho wat no me tho brio yegni bala jit e pa haga jaka ban sumar lang e pa bat ikin thai gi ban se jit bala u modikai u la da bio yegni kwa ban ye tho bala kwa ban ye tho nama la da ye tho kan spoil gi jing thmu bara. But then it down, let a Esther the sarong, the quab and it took not because Jitika, because like a waiting model, and it told you that the lake can feel getting chmoo, don't play, getting jonka. And they Esther submit, pinko, egabo, modica on, snap it jar. Kongo be you egabo ajingman. But the taka jing pinko jonka, hagajing long kpa of a day. Filap bakawalam, yakachiga jaka. Kabala shams no baha khmat jong higai kala shams no baha khmat jong itu barok ibu peje ka kayo ye treatment ka belong special la le kham kerpang ka la pen khoi kham kerpang ka la ai kai ki brio ki ban peje ka ki kin thai nyowot ki ban sumarika la le bahai ka da higai uda pen kerpang no e ka marwei shega jeka sa ke kamera le si ka khamlang kerpang bale ke yo e ni jinglang kerpang ka da ka dei bakala nang ya ka ban pendam melody ha ka jingalam ka bakat kun ka jingbu ka jomplay pideni ka ta daw na habang ka kran ni ka jingikai na yo jingmen to ai shibon nang ibrio giba sngo sorong gibam tre giba nda ba play la pen ka mi ki kin diat kim tre jo ban pen ko ngo ibrio giba ka jingir kle hadu men ta gisni
Ublay uwat ikibriu kibadan ke dot not. Kaba kongo ubapriang haba kidan kibriu kibadan ke dot not kapa ban pen I ban sneng ban pen bay. Bat ngakuang anon fila tapi kongo ila dia hakim kongo te kibriu. Pinu I pin syam sngo bana kibriu ban ublay. Pinu I kanan ke buram ke jong play. Kaban pau ke jing im jong fina ke takadaw. Na shimi ni Jinghikai mga ong fika Jinghikai na ke Esther na mga ngayo I. Haga jing pule Bible jonga kidan sipun ki krangan sepen isu shui bisa ka weipan ke Jinghikai ni aga ni ga voice message ke banwan ka bang kwa aga ni pol gade ba fins nga pa pene jingman ma ni gade ba don kam yu ga jing im ka jop itang ni twai aga ni ka pol yai snap aga ni bon bon sin hala ga jing to aga jing im jop ku try ga ni ka pol nga ai mu me me penla ka try nga ba ni kai ga ni ka Jinghikai ban nga ngai lu ken try ka ga jing im to aga ba crown ga jing im ka jop ni ka brio ga snap Manginum baklan ringin po is good hunger day. Angin pendap iku cing tumu ku chame ku cing im changi. Trying at the tuai ba men pelang ki brig ba snap. Kana penkala dur kana penshai kana yarap iki ba kilaban shai. Shakri me. Kertenga jong Jesus ni tuai. Amen but. Amen. Tu blame kur kui fi ku blai shibon.